Uba perston tensong sembut mitirang ba kejala badai kemi ya ketanat kampoyeng haba jubab ya ke Kylli da kilat Thai kubor ba Lano kandon ke Jingïalang biang ban Ïakren Halor kamat ban penkerya Shillong Mail Iewmawlong ulah syujubab ba syen kan sadon ke Jingïalang haba Kylli benrap ba hadu katno kan kloy ba perston loong ba baro kimat nakaliang kilat Thai kubor ki Kylli ya u kumta ka u ban jubab bat ban kan mau ulah kentui kilat Thai kubor ba kin Kylli na ketanat urban affairs namar kadon ke jingtep bobnya haka absan tarik na itong arjar pusaw ka New Trap Youth Council kalapa jingtho coba persatuan tensong ban Kylli ya kumnu ule Halor kani ka benta khamtam ya ka jubab RTI balayo pediang na kaseng kuman sikudo ba haka arpandai tarik ya yong arjar pusaw ka HYC kaladawa na ba persatuan ubadairu ucarman ka high level committee ban puli bnya ya kamat dawa penkerya ikitei ki longyeng ki badai hok ban penkerya ki don tang sispa kandai pusaw longyeng om kumbala jukran baro sikata baki don laispa saupu ar ki longyeng kaseng galoong baki sispa saupu pra longyeng kimdei ki batrei bat ka Shillong municipal board ni bat kiwe ki tanat sarkar kumta omdei ban ai jakasa eki watla kan poi saka benta ban penkerya eki saka jaka badon ka office Shillong municipal board katei ke jinglap kaseng kat kum ka RTI laong baki tei ki sispa saupu pra longyeng kidei ki nongyelam niam ki nongyelam seng bat ki batrei simet rei sembut mirang baru unang tarai baki don bai laispa saupu ar longyeng ki batrei haka municipal board bat kiwe ki tanat rikam kuman syukodo ba persatuan ulah kular ban pan jingshai na director ka urban affairs bat chief executive officer ka Shillong municipal board ban pensisha ya ka jubab RTI henry hadu menta kampat pau rum So Harijan colony the talks talk will happen very soon. Very soon, how soon? Please find out from urban affairs department. Please find out from urban affairs department the date, because all those issues you asking me, I think it's very difficult for me to remember. But very soon the meeting will be held, and then you please ask this detail from urban affairs department. Habatien, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la Ïakren diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya